Ka jingïalehkai football ka long kawei na ki jingïalehkai ba khring tam ïa u paidbah shisnieh ka pyrthei. Naduh ki khynnah haduh ki tymmen ki kro, ka kam ïalehkai football ka khring shisha. Mynta khyndiat to ngin ïa peit ïa ka jingpoi nyngkong ka football ha Ri Khasi. Ka jingïalehkai football ka la wan ïuh kjat nyngkong eh ha Ri Khasi jong ngi dei ha ka snem 1896. Bad kane ka long katkum ka jingthoh ba la ïoh ban lum record. Bad kaba la wan nyngkong eh ka long ha ka nongbah Shillong ha ka snem 1896. Dei ka jingwan ïalehkai nyngkong kita ki saheb Pyrton. Bad hadien kata ki sa wan pat sa ki khar Bengali. Bad ki la seng kawei ka club ha nongbah Shillong. Bad ki la ai kyrteng ïa kata ka club ka Town Club. La ong ba ki Khasi ha kata ka por kim pat nang satia ban ïalehkai football. Bad hadien kata, ynda ki la ïohi ïa ka jingïalehkai kine, ki sa nang pat ki Khasi ban ïalehkai lang bad ki saheb Pyrton lem bad ki khar Bengali. Ki saheb Pyrton ki ju khot ïa ki Bengali ban ïalehkai bad ki. Hynrei ki saheb Pyrton kim da sngewtynnat satia ïa ka rukom ïalehkai ki khar Bengali, namar ba ki lehraiñ bieit bad ki sngewpoh ïalade, bad kim nud ruh ban tul lane ïalymbup kumba dei ka rukom ïalehkai football ha kito ki por kiba mynshuwa. Dei hadien ynda ki Khasi ruh ki la nang ban ïalehkai, ki don katto katne ngut ki samla Khasi kiba nang ban ïalehkai. Ki Bengali ki la khot ïa ki ban ïalehkai lang. Bad kumta ka jingïalehkai ka la kham shan bad itynnad ha ka jingïalehkai ki Bengali pyrshah ïa ki saheb Pyrton. Bad ki Khasi kiba nyngkong eh kiba nang ban ïoh ïalehkai football ki long kine: u Bah Wilson Reid, u Bah Willem, bad u Bah Jogendro Dkhar. Bad kine ki dei kiba la jied ban ïalehkai lang bad ki Bengali pyrshah ïa ka team ki saheb Pyrton. Kine ki Khasi hadien ba ynda ki la ïalehkai, ki la ïalehkai naduh ka mynsiem khlem don kano kano ka jingsngewpoh lane ka jingsngewlehraiñ kum ki khar Bengali. Ki tur ki ïalymbup hi thraid thraid ïa ki saheb Pyrton. Ki saheb ynda haba ki la ïohi ïa ka jingïalehkai naduh ka mynsiem kine ki lai ngut ki samla Khasi, ki la khot ban ïalehkai lang ïa ki borbor. Hadien ba la ïalehkai sa bad ki shipai dohïong. Ha kata ka por ki shipai ki phong da ka juti shipai kiba don bad ki nar shapoh jait. Namar ym pat don juti kyrpang satia na ka bynta ka kam ïalehkai football ha ka nongbah Shillong kumba long sha ki ri phareng. Bad ki Bengali ki la ïa mynsaw ki kjat. Bad ynda la wai ka jingïalehkai, ki Bengali ki la ïa pyni ha ki saheb Pyrton ïa ka jingmynsaw. Hynrei ki saheb Pyrton ki la rkhie beiñ pynban. Ka rukom ïalymbup lane ïaïuh ha kito ki por ka long katba mon, tang ba ym dei ban ïalymbup na ki bynta kiba shadien. Hadien ba ki Khasi ki la nang ha ka jingïalehkai, bad ki la mih kham bun kiwei pat ki samla Khasi. Bad dei ha kata ka por la mih ka team ki Khasi kaba kham bun ka dei na pdeng ki Khasi kiba ïalehkai. Bad ka club kaba nyngkong eh kaba ki thaw bad ai kyrteng ïa ka ka long ka Christian Athletic Club, bad kawei pat ka Hills United Club. Kine ki long ki team kiba nyngkong eh hapoh ka Ri Khasi ka jong ngi. Bad la ong dei kine ki team kiba la shai bad kiba la ïoh ïa ka jinghikai ïalehkai football. Dei ha kane ka por ba sa mih ruh ki rule kiba thymmai, kaba ki khot kita ki new rule. Tang ba la katta ruh ka jingïalymbup ha kito ki por ka long kaba da itohmet haduh ban da ipah ñiangkynjah hi ki shkor wiang. Hadien ba ki Khasi ki la kham ïanang ryntih, ki la ïakhun pyrshah ïa ki Bengali ha kito ki por, haba kawei na ki team Khasi ka la dei ban ïakhun final pyrshah bad ki Bengali. Ki nongkyrshan ki paidbah Khasi kiba la ïapyrta shongshit ha kata ka jingïalehkai da kaba ong, "Pynïap, pynïap." Haduh ba ki khar Bengali ynda ki la tip bad sngewthuh ïa ka jingmut jong kata ka kyntien, ki la sheptieng bad ki la leit ban mudui sha u Deputy Commissioner. Bad u DC ha kato ka por u la ai ka jingmaham ba ym bit shuh ban ong pynïap pynïap. Bad uno uno uba ong pynïap, ki pulit kin kem ïa uta uba hylla bad uba ong pynïap. Kumta ki la ïa pyrta noh da kawei pat ka kyntien kaba ong trei trei, bad ïa kane ki la pynsngewthuh ïa ki dkhar Bengali da kaba ong kaba mut trei shitom lane work hard. Kane ka long ka jingïathuh lyngkot shaphang ka jingwan ïuh kjat ka jingïalehkai football ha ka nongbah Shillong bad ha ka Ri Khasi.